Kani ka Akashwani Shillong ka khubor man pule do Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor man ka step ka ap khandai tere ukalalung kot kilong. Oni orung ka jela Meghalaya sya ka Spice Market jong kari lemba ka Meghalaya Spice Festival ka baningkong ka jong ka. Penpau jing sungungu UMLA ka nongpo ahlor ka jing sna ya ka surok nongpo umden Sunapur ka banangyat menta syakmat jet kari India ban penrung ya ka jingking juri jong ka jela Meghalaya sya ka World Heritage jong ka UNESCO bat syajit ka samla day dafi marpana ban mikmat ya ka jela ha ka jingela ka badminton jong ka under 16 National School Games arajar apun riu ka kubor ka babnya ka jela Meghalaya kan rung sya ka Yo Spice Market jongkari lemba ka Meghalaya Spice Festival ka baningkong ka jongka ka balabu man pelong nadu ka laipo tarik mentau benai hadu ka sitarik urempang arajar apun riu Hajio World Drive ha Mumbai Bandra Kurla Kompleks. Kani ka Spice Market kalong kayo ka papanik jingmut ha ka kam khayi bat kani kayo ka thumu ban pinya so ya kiseng nong pinmi marep ki kinhon yarap yaladi kiseng trailang bat ki MSME bat ki nong thiet ki nong shalan mar shabari ki nong di marbam bat ki kinhon jong ko horika ban pin khlan ya ka jinge dei dor bat ban pin yar ya ka jinge rung sha ka yo ki hat ki mar ba kong san ban pin i ha ka ni ka yo kin thup ya usin rai la ka dong balabu dak GI useng uswa marit ki slater pat bat ki musla jong ki jingbam tin rai ki bapin i ya ka jingkiu jong ka jela ha ka rep ka bathamai bat ka bala ban pin ne pensa nagaliang umintri rang ba ka jela ukonat sama ulong bakani ka jing hu kan wanra ya ka jing dei bat ki yo ki hat bat ban pinti kana ya ka jing im ka bane jong ki nong rep ha ka ni ka yo ondon ki jing lang jong ki B2B ki jing ther ha padeng ki nong thiet bat ki nong di ki jing pin i ru kom shet bat ki jing pin i ya ka culture UMLA ka nong po uba mineral bonds menhin ka sngi ulapan pau ya ka jingkemen halor ka jingsna ya ka surok nong po umden Sunapur kabadang ya syakmat da ka bapen pau ba ka jingtray ka lasdang ha ka por ka babiang bat yai peteng klem senge nalu balasdang ya ka susu uni UMLA ka nong po ulo ongru ba ka ni ka project kadang ya syakmat uba mineral ula kedoru ba ke jingluna ki barit kila banja ha ki projek penroi ki bahe henry bunsin ki long tang ka benta ka barit jong ke jingtrei baro ko wei uni UMLA ula pentip ru bala batha ya ki kontraktor ban pinti kena ya ke jing petrai kam hok bat ban ajing tip sya katanan da ka bakam ya ke jingdon kam ban penbet ha ki katu kat ni ki benta uba mineral ula pen scam ba ya kini la ban penbet ha ka por basna susu uba mineral ula benrap ru ba ka te ke surok ka dei jong upat ba bat maham ru ba omde ban pinjulor ya kimar ki mata hapat ba u definite ngalong biang u divisional forest officer territorial division west but southwest Garo Hills ula penlong ya ka enforcement drive ban persya ya ka jingti break earth claim jingbet bat ka jingti mau bi an hakeleng ka district hadin ki jingni jurep ha ki jaka ba katanat khaw kala penmi shipotli ki jingpen mala ni ki shukos notice sya ki nong pinya ya ki mau bat khandai teli ki jingpen mala sya ki nong pinya mau bi an kat ba ka jing ithu bnya kadang ya chakman ha ka jing jurep jong ki he jong ka holai longa rangi lalap ya ki kambi an hagomai ghora nayagaun balu jhora Batbari baru bakra hatu gaun bora gobal bat muta para ya ki khendau break bat ki mau balati claim ki mining lease ke environmental clearance bat ke pollution control consent bante lakam ya ke jingjabo da ka bapen khen ya ki kendon ajing bit ya ki marpo khendau jong ka Meghalaya minor minerals concession rules arajar kan rio nagaliang UDFO la hukum ya ki banjubab syak tanat hapo kan nyusni lem kumda kingat ha ke jingpen sitom jong ka MMDR act ka bakan thup na du jingsha dan kuna ki royalty recovery ki jingsha khang ki karkhana bat ki jingsha sis ki machine ki balong kat kum ka kendon an jong ka district task force ya kokot kerteng jong ke India jingking jiri luwai cerai cultural landscape Meghalaya kabaya dei bat kitin rai jingking jiri ki ba im la IT do Vishal V Sharma unong nikmat ubolong ru ambassador jong kari India sya ke UNESCO sya ulazare asomo Orlando director jong ke UNESCO ubapet ya ke World Heritage Center na ka benda ban kenthup ya ke jingtho ha ke UNESCO World Heritage List jong ka evaluation circle jong usnam 8,000 apun riu 8,000
arajar arnyo. Nagaliang official Visharma ula ay kublay ya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi, Menteri Ketnat Lariti jong Sarkar Pedeng Ujagendra Singh Shekhawat, Menteri Rang Ba Kejala Meghalaya Ukonrat Kesangma ki Officer Ketnat Archaeological Survey of India, Ketanat Kambari bat kipat ba nong song ki basumar ki mar ki mata jong kani nomination ba paunam kepada hakaleng kirilum khasi bat rilum jentia jong Kejala Meghalaya kejaka balajit menpen ya ke culture ba im bat bakarpang balawan balapau nam dah kipak senam dah kijat ben riau terai khasi bat jentia. Hapadeng jong ni ke culture kalong kejing perkat perhaitan rai ke bala pensong nong rem haki nong rem jong kejing don buram kejing ai keliang bat kejing kli ya kamai ramau la bon kedau ba kejing ai ya kani ke kot jing penung kerteng ke penpau ya kejing angnut jong kari ban itu bat ban penek pensa ya ke culture bat ke pateng mariang ke baruspa jong ka kamtam haki dirti dustur ki ba im bat kerukom tip jong kijat ben riau terai ri terai mulung kani kedai ke Akashwani Shillong ke bolam sepi ya ke khubor. Ka ampati kan sepelong ya kata masa tuang ke ba asngi ke belatip kerteng kum kami kari ha ka khatlai ba khatsau turik ubanai rempang Hasunsfield bat kani kata masa la pelong de kibor Penyai district jong ka Southwest Garo Hills ringkat bat katanat tourism bat katanat arts and culture jong ka sarkar jela kani kata masa kan penkiu rensan ya ka culture jong ka thain lembak jingila ka tenrai ka jingshat jimbam tenrai ka jingshondul ka jingdrodur ka jingpen isentiu ka jingyakop pen isap bat kiwe ka jingila kai haki por jani pat kindon ki rensan ya put yatem ki bahap hapo ka Meghalaya grassroots music program bat ki jingroi kerpang da kinong ruai na kani ka thain labon keduru ba kani ka mi kari festival kan kintiu ru ya kilat kamai da ke jingdon ki stall ban pen I ya ki mar jong kinong rap terairi kinong terikti ki kinhon yarap yalade bat kinong sengkam sengjam kani ka tamasa ka thmuru ban kintiu ya ka kam jungo kai perthei ka jing sngau sarong yala ka jong ka lariti bat ka jingedai para imlang salang ha kani ka deswing Kasamla day dari marpana na kasinong maukurwat jong ka Southwest Khasil District kala Shajit ban mi khmat ya Kejala Meghalaya ha ka jingela ka badminton jong ka under 19 National School Games arajar arpun rio ka banlong hanong ba New Delhi nadu ka lai pho tarik ukala lingkot hadu ka lai tarik urempang arajar arpun rio kani ka jingyo ban shimbenta ka jong ka ha kani ka limpung kadai hadin ka jingela ka ba ka jong ka ha ka under 19 state level badminton championship arajar Arpsan ha ka ba kalayo rung siya ka final ha ka double jong kani ka limpung nagaliang ka Southwest Khasil District Badminton Association ka penlong ya ka program pinkup buram bat ka program kitbok kitrungang ya ka sywa ba kani simbenta siya kani ka limpung nagaliang unong ilam ka Southwest Khasil District Badminton Association uba HS ding do ula penpau ya ka jing sngau sarong ya ka jing job jong ka bat kitbok kitrungang ya ka bakan job da ka bakan tu ya ka bakan danglong ka badon ka jinglong ka perking bat ban penet jingmut ban wanra ya keburom om tang ya ladi Henry nak benda ke jelaru kakenuan ya lekai ka Meghalaya muat hai kalayo ya kedan ke baar ha ke jingakop ya lekai ke bahnyo jong ka Umay National Senior Muat Hai Championship kablong Hyderabad Telangana ke balawanra ya ke jing itu ya ke jela ha kari ya ke ni ke limpung ya lekai la pelong da ka Telangana Amateur Muat Hai Association haringkat ke jingat trailang bat ke WMC India ha ke ni ke jingakop ke Meghalaya kalayo benkur hadu samsan teli kita kema kibakan thup ya nyau teli kita kemaksial khat nyau teli kita kemarupa bakhat wei teli kita kemaronong yaki nong yelaka jong kani ka Meghalaya muathai la padiang burom da kan hon jong ka Meghalaya muathai hapo ka jingalam jong uko chuba esun la ban kdo ba ke Elizabeth Martin na ribhoi kala yo ya kanam best fighter ha kani ka limpung ha ka jo ka por ka sinong saiden kala punkup burom ru ya ujal armarak ubala khori ya ka wei ka takmaksiar bat ka wei ka takmarupa ha kani ka limpung ya lekai swaban punkut ya khubor sesin kimat bokongsan onyo rung Kejala Meghalaya syaka yo spice market jongkari lemba ka Meghalaya Spice Festival ke Beningkong ke jongka jit kari India ban penrung ya ke jingking jiri jong Kejala Meghalaya syaka World Heritage jong ke UNESCO bat sajit ke samla deidafi marpana ban mikmat ya Kejala ha ke jingel ka badminton jong ke under 19 National School Games arajar apun rio
Katu ka khubor kalakut ka bawan sipi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakhen yat por ngin saya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ha ka khtin Hindi bat bot pat sa khubor ha ka khtin pareng kani kadai ka Akashwani Shillong.